Te shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jinghikai sa shisien pat, ngam lah khlem da pan map na phi baroh kiba ju sngap ïa kane ka jinghikai. Namar mynta kumba arsien ei ei nga la pynsangeh ïa kane ka jingkren na ki daw jong ka jingdon palat ïa ki program kiba shabar na ka jaka kaba nga leh recording. Te nga khlem lah satia ban leh recording namar nga don shabar. Te mynta ka sngi nga ngeit U Blei un kyrkhu biang ïa ngi ba ngin ïa shakri biang ïa U Trai da kaba ngi sngap biang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin ïai shah bad ïai sngap, ïai shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kaba shah shkor, ong ka Baibl, ka kham kordor ban ïa ka khlem jong ki langsoh. Kaba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei ka pynsngewtynnat ïa U Blei ba u lah ban jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. Kata ka dei ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Lada phim don por ban sngap, lada phim treh ban shah shkor ïa ka jinghikai kiba janai, kan poi ka por ha kaba U Blei un ym treh ban sngap wat ïa ka jingduwai. Namar kata ka dei kaba don na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka ong, kitab Proverb, uta uba phai noh ïa la ka jong ka shkor na kaba ïohsngew ïa ka hukum, wat ka jingduwai jong u ka long ka jingijli ha khmat jong U Blei. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ïai sngap, shah shkor. Katba U Blei u dang plie ka lad ba ngin ïohsngew ïa ka jinghikai, katba ngi dang lah ïa ka ban hikai ïa ki briew ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit U Blei un ai bor ïa phi ba phin lah ban shah shkor. Te mynta ka sngi ngin ïa leit sha kawei ka jinghikai kaba nga ngeit ba kane ka jinghikai ka dei kaba lehse phi lah ban ong nga la ju ïohsngew ïa ka. Kiwei ruh ki briew jong U Blei ki la ju kren, nga ruh nga la ju kren ïa kine ki jinghikai ki jong nga man la ka por, ha ki por kiba mynshuwa. Hynrei haba nga pyrkhat ïa kane ka ktien ha ka dohnud jong nga lane ba nga pule ïa Baibl, nga ïohi ba kane ka dei ka nongrim jong ka jingshakri Blei kaba ngim lah satia ban kiar. Ngi hap ban ïaid ïa kane ka lynti, lada ngim ïaid ïa kane ka lynti, lah ban ong noh ngin ym poi hi ruh sha ka thong jong ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Blei. Te kaba ngan pyni mynta ka sngi ka dei nongrim, kawei na ki nongrim. Wat lehse nga repeat biang ïa kata namar nga kwah ngan pynshai bha ïa phi. Lada phi bakla na kane ka nongrim, lada phi khlem don hapoh jong kane kaba ngan sa kren, nga nud ban ong ba phin ym poi shano shano ruh. Ym lah hi u briew ba un poi shaei shaei ruh lada u khlem sngewthuh ïa kane. Kata ka dei, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi: Ïap shuwa ba phin seisoh. Ïap shuwa ba phin seisoh. Phi, kata ka dei ka ktien kaba jylliew, nga lah ban ong, kaba khraw eh, kaba donkam tam. Ka kyntien ïap, phi, ha kiwei ki kyntien, ka kyntien ïap ka dei ka bym sngewtynnat. Namar ynda ong ïap, ka mut kano kano kaba ïap ka dei kaba ngi kum ki briew kiba im ngim sngewtynnat. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ba U Blei ha ka Baibl um don jingïadei bad kino kino ki briew kiba khlem pat ïap. Ngan da kren ïa kane, phin sa sngewthuh. Nga ïohi ba kane ka kyntien ïap ha ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba jylliew, ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh. To ngan ai phi kawei ka ktien kaba sngewtynnat bha. Sngap bha, kane ka kyntien ka dei kaba phi hap ban shai. Ngan ai kawei ka kyntien. Phi i, ngi baroh ki briew ngi dei kiba la ïap lypa. Katkum ka Baibl, ngi dei kiba ïap ha ka pop. Ngan da pule ïa phi na ka Baibl. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus, u ong ïa kine ki ktien. Peit, ngan da pule ïa kane ka por. Da phi pule ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong, u buh ïa kane ka ktien: Bad ïa phi la pynim haba phi long kiba ïap da ki jingryngkang bad ki pop. Phi pule ka dkhot kaba 5 jong kane ka jinglynnong ka ong kumne. Sngap ngan pule ka ong kumne. Na ka lynnong kaba 2 hi, ngin ïa pule na ka dkhot kaba 5, ka ong kine ki ktien. Wat mynba ngi la long kiba ïap. Phi kata ka dei ka ktien. Wat mynba ngi la long kiba ïap da ka jingryngkang jong ngi, la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Da ka jingaiei la pynim ïa ngi. To, ngin ïa peit ïa kane. Phi, katkum ka jingthew jong ka Baibl, ka condition ka jong u briew ka dei u la ïap lypa ha ka pop. Te nga kwah ngan buh ïa kane ka kyntien mynta ka sngi kaba sngewtynnat. Nga da pyrkhat ïa kane ka ktien ba ka dei ka ktien kaba sngewtynnat. Kaba long sngewtynnat. Phi, haba ngi dang ïap, haba ngi baroh ngi dang ïap, u wan wad ïa ngi bad u pynim. Sngap mo. Haba ngi dang ïap ha ka pop, U Jisu u ïap na ka bynta jong ngi. Bad haba ngi dang ïap, u pynim ïa ngi. Ynda u la pynim ïa ngi, ngi la mut ban ïaid bad U Jisu, ynda u la pynim, un sa wad pat de ban pynïap pat ïa ngi. Kata ka dei kaba nga kwah, ba nga sngewtynnat ban pyrkhat na ka Baibl. Phi, ngin ïa peit biang. Ngin ïa peit, ngan ong biang ïa kane ka ktien. Haba ngi dang ïap, u wan ban pynim. Ynda ngi la im, u wan ban pynïap. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei kaba shai kdar, kaba phim lah ruh ban ong da kumwei pat. Kata ka dei kaba U Blei un leh. Haba ngi dang ïap ha ka pop, U Jisu u wan ban ïap bad u pynim ïa ngi. Ynda ngi la im, un wad ban pynïap ïa ngi. Bad lada um pat ïoh pynïap ïa ngi hadien ba ngi la im, phin ym ïohi ei ei ruh em kaban shisha ka jingim. Phin ym ïohi ei ei ruh em kaba U Blei u lah ban leh ei ei. Ngin ïa kren bha ïa kane ka jinghikai ha kane ka sngi. Phi pule ïa kane ka Baibl, kawei kaba nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei ka dei ba U Blei hadien ba ngi la ïoh jingpynim, ngi la mut ban shakri noh ïa U Trai. Phi tip, u wad ban pynïap ïa ngi ïa kiei kiei kiba dei ban pynïap na ka jingim ka jong ngi. Te ka daw nga buh ïa ka ktien, haba ngi dang ïap u wan pynim, ynda u la pynim u wad ban pynïap. Namar ha ka por ba ngi dang ïap, ngi ïap ha ka pop, u wan pynim ïa ngi na ka pop. Hynrei ynda ngi la im pat, ka doh ka dang don hi. Bad un ïaleh ban pynïap ïa kata, khnang ba ngin lah ban seisoh, bad ba ngin lah ban shakri. Te ngan pyni ïa phi, ngin ïa ïaid biang ïa kane ka jinghikai. Ïa kaei ba U Blei u kwah ïa ki briew kiba la im, kiba la ïoh mad ïa U Jisu Khrist. Ïa kaei ba U Jisu u kwah ba ngin ïap. Nga kwah ïa kane ka ktien kan rung sha phi. Kaei tharai kata kaba U Jisu u kwah palat ba ngin ïap? Ngan pyni ïa phi kane. Kata ka dei U Jisu U Blei u kwah ban ong ïa ngi ba ngi dei ban ïap shuwa ka malade ka jong ngi. Phi, ka malade ka ha nga ma nga, mo, kata kaba ngim tip da ka ktien Sing ong kumno. Hynrei nga shu ong ka malade, ka ego, ka self, mo, ka doh, kine ki dei ki nongshun. Ki dei ki nongshun ïa ka jinglong mynsiem kaba ngi don. Bad dei na kata ka daw ynda u la pynim ïa ngi, u kwah ban pynïap ïa kine ki nongshun kiba don ha ka jingim jong ngi. Bad ka nongshun kaba U Blei u kwah ban pynïap ka dei ka malan, ka ego, ka self. Te nga kwah ha kane ka por ba ngan pynkynmaw biang ïa phi kane ka jinghikai, khnang ba phin lah ban ïaid shakhmat bad U Blei. Ynda phi peit bha ïa kane ka jingjia, sngap bha. Kane ka jingïap ka malade, nga kwah ngan kren kawei ka ktien kaba lehse kham jylliew ha kane ka por. Kham jylliew. Tang ngin ïa peit na ka Baibl ïa kane, ka Gospel ka jong u Mathaios. Kane ka dei kaba nga dang shu la shem. Ka lynnong kaba 16, lada phin pule na u Mathaios. Ka lynnong kaba 16, phin pule na ka dkhot kaba katno, tang ngin ïa pule shen naduh dkhot kaba 21. U Jisu u ïakren bad ki synran, bad u ïakren ruh bad u Petros. Sngap, u ong kumne. Naduh kata u Jisu u la sdang ban pyni ïa ki synran jong u ba ka dei u ban leit noh sha Jerusalem, ban shah ruh shibun kiei kiei na ki tymmen basan bad na ki rangbah lyngdoh, na ki nongthoh, bad ba yn, sngap ma, bad ba yn pynïap ruh ïa u, bad ba un pynmihpat ïa u ha kaba lai sngi. Ta. Ynda u la dep ong ïa kane, u Petros ynda u ïohsngew ba u Jisu u ong ba un ïap, u Petros u la shim kyrpang ïa u. Kane ka dei kaba nga la ju kren, tang ngan kren biang namar nga don kawei kaba rieh, kaba khraw, kaba ngin kham ïa shong ne. Lehse ngan shong tang hangne mynta ka sngi, khnang ba kan long jingkyrkhu ïa phi ha kane ka por, ba phin ym pynwit ha ka jingïadei bad ka jingshakri. Sngap ma. Phi peit hangne u Jisu, em, ba long Petros, u nud ban shim kyrpang kat ïa u Trai, shim kyrpang ka mut u ong, ale hangtai rud khyndiat. Ym long kren kane ha khmat ïa ki bun. Nga kwah ngan ïakren tang bad me namar mo ka donkam ïa nga ba ngan pynshai ïa me. Phi, kata ka dei ka jinglong kaba don ha u Petros. Ynda haba u ïohsngew ba u Jisu u ong ngan shah shibun na hapoh Jerusalem, na ki Pharisi, na ki nongthoh, na ki tymmen basan, na kito mo, kito ki nong baroh, kito ki Jiw. U Petros u shim kyrpang ïa u Jisu bad u ong ïa kine ki ktien, sngap ngan pule. U la shim kyrpang ïa u bad u la sdang ban sneng ïa u, u da ong, to isynei ïa lade ko Trai, kata kan ym long ha me. Phi i, kane ka ktien, wat leit shim sting ïa ka. Nga kwah ngan da pyni bha ïa phi. Nga kwah ba kan da shai. U Petros u shim kyrpang ïa u Jisu bad u sdang ban sneng ïa u. Tip u ong kumno, u ong, me dei ban isynei ïa lade. Phi, kata ka dei ka kyntien kaba long ïa pyrshah palat bad ka jingsngewthuh, lehse kata ka ïa pyrshah palat bad u Jisu Khrist. U kren ïa kaei kaei kaba u Jisu u da shun. U ong, me dei ban isynei ïa lade. Phi i, u Petros haba u ong ïa kane ka ktien, u khlem kren ïa kane ka ktien na lade. U kren ïa kane na ka jingpynkhih ka jong u Soitan. Ynda ka don ka jingpynkhih na u Soitan, ka dei beit ba u wanrah sha ka ego jong ngi, sha ka self jong ngi, sha ka malade jong ngi, sha ka hana ma nga. Phi, u Soitan u don jingïadei bad kata. U Blei um don jingïadei bad ka malade. Lada phi ïoh ïa kane, ngin ïa shong kham slem hangne. U Jisu ynda u ïohsngew ïa kane ba u ong to isynei ïa lade, u phai kyrpang sha u Petros bad u ong syndon da kaba eh, u ong, khie leit shadien jong nga, me u Soitan. Te kane ka dei kaba eh tam, kaba eh tam na ki kyntien kiba nga lap lada ngi shu kyrïa U Blei. Nga nud ban ong kane ka ktien ïa u Petros ka long kum, ka long kumno, kumba siat da u khnam uba nep bha na ka malade ka jong u Petros. Ba hangtei haneng u dang ïoh ïaroh ba u phla shaphang U Jisu ba u dei u Khun U Blei. Baroh ki dang ïathoh kti. Hynrei hangne harum u shah ong ha khmat jong kiba bun, leit shadien jong nga me u Soitan. Phi tip, lada phi sngewthuh ïa kane ka dei kaba jylliew bha. Ïa u Petros uba dei u synran uba u ïeit eh, u da ong, leit shadien me u Soitan. Phi, ban khot Soitan ïa ki nongbud, ka dei ka ktien kaba khor palat jong u nongïalam. U ong, shadien jong nga me u Soitan. Ïa no? Ïa u Petros, u apostol uba na khmat tam hapoh ka team ka jong U Jisu Khrist. Sngap, u jubab kumno U Jisu u ong, me long u mawjynthut ïa nga. Lada mem ñiew ïa kiei kiei ki jong U Blei, hynrei ïa kiei kiei ki jong ki briew. To, phi, da phi pule bha ïa kane ka lynnong, phi lap kumne, ba U Jisu u da bitar, u da isih, u da shun ïa kano kano kaba pynim ïa ka malade. Phi, hangta phin sa lap ïa kane ka nongrim ba U Jisu u kren da ka ktien kaba khor bha ïa u Petros. Ynda u la dep ong ïa kane ka ktien, u ong, me long u mawjynthut. Nga kwah mo ba phin da ïoh ïa kane, ba me long u mawjynthut ïa nga. To, ynda la dep ong ïa kane, u ong, na kumta u la ong ha ki, ka mut ha ki synran baroh. U ong kumno? Lada uno uno ruh u mut ban wan nadien jong nga, ai ba un len ïa lade bad ba un rah ïa la ka diengphna ban wan bud. Phin ym lah bud, nga thoh hangne, ïap shuwa ba phin seisoh. Phin ym lah phin seisoh lada phim pat ïap shuwa ka malade. To, nga kwah ngan pyni kawei ka jingshai kaba nga ïoh ha kine ki sngi. Nga sngewtynnat palat ïa kane ka ktien kaba u ong kumne, shadien jong nga me u Soitan. Ïa no u ong Soitan? U khot ïa u Petros. Kawei u ïohi ba dei ka bor Soitan kaba pynïaid ïa u Petros ba un ong kumta. Kata ka dei kawei, kawei pat de U Jisu, ynda u kren da kaba khor u ong, shadien jong nga me u Soitan, ka mut kata ka ktien ka la pynïap lut ïa ka malade ka jingim jong u Petros. Ka la dei peit ka kumba siat da u khnam. Bad ka da mong lut kata ka ktien, ka da ïap lut kata ka malade. Namar u shah khot Soitan ha khmat jong U Trai. Khamtam u long nongïalam ha khmat ha kane ka jinglong synran. To, nga kwah ba phin sngap ba ngan pule ïa phi ha kane ka por. Nga sngewpyllait ïa kane. Da phi pule na u Mathaios, sngap ba ma, na u Mathaios ka lynnong kaba 26. Peit, ngan pule ha kane ka por. 26. Ngin ïa pule ha kane ka por na ka dkhot kaba 49, mo, te sngap ngan pule. Te kumne kumne ruh haba u la wan ha U Jisu u la ong, Khublei ko Kynrad, bad u la doh. Sngap ba mo, u la doh, kane ka kren ïa u Judas, uwei na ki synran uba die ïa U Jisu, bad uba wan da ka jingdoh hangne ha ka kper Gethsemane. Bad ynda u wan sha U Jisu, u khublei ïa U Jisu, u ong, u la ong, Khublei ko Kynrad. Bad u la doh. Sngap ba mo ïa kine ki ktien. U Jisu te u la ong ha u, Ko lok, me wan ïa ei? Ha kata ki la wan, ki la buh ïa la ki kti ïa U Jisu, bad ki la kem. Bad ïa kine ki ktien, ong, nga ïoh jingshai ba ïa kane. Ba u Judas ynda wan u doh ïa u Jisu, khublei ïa u bad u die noh ïa u Jisu. U Jisu u kren ïa u Judas kumne, u ong kumne. U ong, ko lok. Ne ka ktien ong ko lok, ha ka ktien English, u Jisu u ong, my friend. Ngan buh da ka ktien kaba ngi shait ïakren ma ngi, kata ka long, ko paralok jong nga. Phi, hangne nga kwah phin ïoh bha ïa ka jingshai. Kane ka dei kawei na kiba nga sngew lyngngoh ïa kane ka ktien. Ngan kren bha ïa kane ka ktien. Ïa u Judas uban sa die noh ïa u Jisu, u ong ïa u, ko paralok jong nga. Katba ïa u Petros u dei u briew uba ïaid bad u Trai, u bym die. Ynda haba u kren ïa katu ka ktien ban isynei lade, u khot ïa u Petros u Soitan. Phi thew ïa kita ki artylli ki ktien, phin ïoh ïa ka jingshai kaba khraw bha. Namar u Jisu u dei U Blei, ynda u kren, u kren ïa ki ktien kiba don ka jingmut, ka jingthmu kaba jngai bha. U ong ïa u Petros te, ngan repeat shi repeat ïa ka ktien, u ong, shadien jong nga me u Soitan. Namar me long u mawjynthut ïa nga. Namar mem ñiew ïa kiei kiei ki jong U Blei, hynrei tang ïa ki jong u briew. Katba ïa u Judas pat, ynda u wan ba u mut ban die ïa u Trai, u doh. Ngam lah pyrkhat ba u Jisu u ong, ko paralok jong nga, me wan ïa ei, lane me wan ïa ei. Phi, u Jisu u tip ba u Petros u dei, naduh ba sdang u la dep ïathuh lypa ba un sa die ïa une u Judas Iskariot. U la dep ïathuh lypa ba un sa wan, un sa die. Un dei ma u uban die. U la dep ïathuh lypa. Hynrei ynda ha ka sngi kaba u Judas u wan ban doh ïa u, u Jisu u ong, ko paralok, me wan ïa ei. Ban khot paralok ïa u Judas, ban khot Soitan ïa u Petros kam sngew ïa. Ka sngew kumba ong noh, i kumba u kham ïeit ïa une uba die ban ïa une uba sngewsynei ïa u. Hynrei bad U Blei kata ka dei ka nongrim. Bad U Blei kata ka dei ka nongrim. Phi tip balei ïa u Petros u khot Soitan? Phi, kane ka dei ka jingmut. Uno uno uba khang ïa ka lynti ba u Jisu u mut ban ïap, uta u dei na ka lynti ka jong u Soitan. Ym don ba shemphang ïa kata mano mano ruh ha katu ka por. Uno uno uba pynwit, uba long mawjynthut ïa u Trai haba u thmu ban ïap halor ka dieng. Uba pynwit ïa kata na ka bynta ka jingsngewsynei ïa ka doh ïa lade, uta u dei nongshun. Bad uta u dei Soitan. Hynrei uno uno, sngap bha ma kata ka ktien, uno uno uba don ha ka lynti ha kaba u ïatreilang na ka bynta ban ïalam ïa u Jisu sha ka jingïap, uta u dei paralok. Ka khor kata ka ktien tang ba ka dei ka nongrim. Ka dei ka nongrim kaba khraw. U Judas u die, u don ha ka lynti ka jong U Blei, u don ha ka plan jong U Blei. Ba lada u Judas um die, u Jisu un ym ïap, lada u Jisu un ym ïap, ngin ym ïadon, ngin ym ïadon ne hangne. Ym don voice message, ym ïakren ne hangne. Na kata ka daw u Judas u dei uwei na ki atiar kiba U Blei u la da buh ba un dei uwei na ki maw, un dei ki maw jynthut, ki maw jam sha ka lynti kaba u Jisu un ïap. Dei ma u uwei na ki briew kiba la buh ba u dei ban long ka daw jong ka jingïap. Phi, u don ha ka process jong ka jingïap ïa u Jisu Khrist, bad u Jisu u khot ïa u paralok. Ngan kren ïa kane. Lada phi shakri Blei, phi hap ban sngewthuh bha ïa kane ka nongrim kaba nga kren. Lada phi kwah ba U Blei un khot paralok ïa phi, bad ba U Blei un ym khot ïa phi u Soitan nang ïa kane ka nongrim ba la sngi. U Petros u pyrkhat ïa ka malade katba u Judas u mut ban die. U Jisu ïa une uba pyrkhat ïa ka malade, u dumok, u beh, u kren khor, u khot Soitan. Katba u Judas uba dei uba die noh ïa u, u Jisu u khot paralok. Nga da kwah ïa kata ba kan da shong, kan da ngam jylliew sha ka jingmut bad sha ka dohnud jong ngi. Pdiang Trai, nga lap hangne, nga lap ïa ka jingshisha. Pdiang Trai, kham bun sien ngi ruh teng teng ngi shakri ïa U Blei, ïa kiwei ruh, ïa kiba don lang ha ka jingseng. Ngi khlem long ka lynti ïa ki ba kin poi sha ka jingïap lut ka malade. Ngi pynim pynban, ngi ïarap pynban ïa ka malade, ngi ïaroh palat, ngi khroh palat, ngi pynim palat ïa ka malade, ngi sngewsynei palat ïa ka malade, bad ngi long ka jingwit ïa uto u briew, bad um poi sha ka jingsisa, un ym poi. Bad shibun ki nongïalam, shibun ki briew kiba ïaroh haduh ba la ima, kiba namar ba kim kwah ba kin thut ki khroh, ki leh lut da ki lad baroh, tang namar ba kin ym thut. Kito ngan ïathuh ïa phi, indirectly ki dei ki nongshun ïa ka jingseisoh ïa ka jingim jong. Hynrei ki don ki briew kiba shisha, kiba kren beit ïa kaba dei, kiba ïalam ïa phi beit ba phin ïap. Die beit ïa kato ka malade jong phi. Die beit ïa kato ka nga ka ma nga. Die beit, pynïap ïa kato. Phin ïohi U Blei u don jingïadei bad kito ki briew. Ngi im ha ka pyrthei kaba wad jingïaroh palat. Im ha ka pyrthei kaba kwah palat ban, mo, ban khroh, ban, mo, ban pynbiang, ban wad ka convenient, ban, mo, ba kan biang. Hynrei nga lap ïa kane ka jingshisha, pdiang Trai. Ïa u Judas me khot ko paralok, katba ïa u Petros me khot u Soitan. Nga sngew ka long eh palat kata ka ktien. Hynrei pdiang ka don nongrim. Balei Trai me khot paralok ïa u Judas? Namar u Judas u pynkloi ïa ka ban pynpoi sha ka plan ka jong U Blei, ba u Jisu u wan ban ïap. Namar ba u ïap ma u ha ka diengphna, ka don kaei kaei kaba khraw. U don ka jingseisoh kabym lah shuh ban pyrkhat. U pynim ïa nga bad ïa phi da ka jingïap ka jong u. Bad u Judas u don ha kata ka lynti ban ïatreilang ban pynïap ïa U Trai ha ka diengphna. Hynrei u Petros u don ha ka lynti kaba ma. U Petros u don ha ka lynti kaba pynwit, u long ka maw jingthut. Haduh ba u Jisu u ong, lada uno uno u mut ban wan bud nadien jong nga, ai un ïap noh ka malade. Ai un ïap noh ka malade. Ba uno uno ba mut ban pynim ïa ka mynsiem un hap ban duh. Ba uno uno ba duh noh ïa la ka jong ka mynsiem na ka bynta jong u Jisu Khrist un ïoh pat ïa ka. Phi, hangta nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane, ba ka dei kaba khraw palat. Ïap shuwa ba phin seisoh. Lada phim ïap shuwa, phin ym pat ïohi ba U Blei un ïa. Nga kwah ba ngan shu ai jingmut ïa phi khyndiat. Ngin sa peit ïa ka jinghikai hadien ruh. Ngan shu ai jingmut ïa phi ha kane ka por shuwa ba ngan pynkut ïa ka jinghikai. Peit ba phi shakri ïa U Blei, ba ïoh phi wad ban pynim palat ïa ka malade. Ngin shem shitom. Ngin sa ïakren ïa ka gospel ka jong u Ïoannis, lynnong kaba 12, dkhot ba 24. U Jisu u ong, shisha shisha nga ong ïa phi, lymda iwei i symbai kynwei ha ka khyndew, lada ïap i sa marwei. Hynrei lada ba ïap, i sa sei shibun. Nga kwah ngan pyni ïa kata ha kane ka jinghikai. Ba ngin poi sha ka lynti kaba dei. Bad ba ngin pyndonkam ïa U Trai. ka jingim ka jong ngi. Tang ngin ïa leit noh, ngin ïa ainguh ïa U Blei, ngin ïa duwai. Ko Pa, da ka dohnud kaba sngewnguh palat ba me pynpaw ïa kine kiei kiei. Ba nga ïoh jingshai ïa kane ka duwai. Blei, nga da duwai ba ngin don ha ka lynti ba ngin ym shah ban pynim ïa kaba me la buh ban ïap. Ngi dei ban pynïap khnang ba ngin lah ban seisoh. Trai, nga ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ba dei U Jisu. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.